Dap ki kali bro arteli ki aliang jong ka surok hagani ka sngi Independence Day. Mentau sene warjar pusan. Haboro silenter jong ka ne ka iri jong ka pung pampernai. Ngi baki pajba ibawan sangkai pengaru ki bon baha. Pelok menagan lake ang te ha viewpoint ngan sepen EP ia ka jing itnat jong kani ka saudang sukun jong kani ka jaka ka badan hang ni Hawes Hill District ka badan ru sya senda jong kani ka pung pampanai ku mangitep ap na poing tema pelok sepen EP. Bagi tenar bro sodong sokun jong ne jaga. Lada pen pejang ne perlok pen i shibun ki jaga ki tenar bah. Ha bro sodong jong ne viewpoint. Bagi ne pung paplai dan hang ni. Ini ke viewpoint, lada pen ku dang ni pen i ki jaga ki tenar pai. Ke background ko best bah pai. Bagi ta gilom ki tenar bah. Kene ru kai jaga ka bawan sa shnan sa set ikapung ile de ban shna tang bawan sa kepat set mata koi kesngin sa set ikane ru ka solong ka i tenat bah teng te ru de goi kapung ka bi tenat bah teng te pede ka viewpoint ka bakam kenjang ka bangi i mentah kesngi ru ka de kesngin Independent di pajba bawan kai long bon bah. No, so ya ha. Chubiang.